Kajal Jivan Mission, kakor haman lagi tliwing habarok kawegeri India. Kajal Jivan Mission Ribhoi District, lengba katanat SEPHE Ribhoi Circle, kakot ngobha ya barok ki nongshong shnong, jong kathem Ribhoi, ban rakhe ya ka World Water Day, ha ka arpo artarik ubenail bayar arjar arpowai, da ka bashim banta ha ki light li ki jingekop. Ka marathon na ka banta ki shenrang bat ki kenthai, ha ki kerdan junior ki bahapo khat sansnem, bat ki senior ki bakhat nreus nem shajrong. Ka jingekop tho slogan halor ka phang ka baong tengkai ya ka ka model exhibition halor ka phang ka baong penek ya ka penjalan ya ka jingim ki bakwa ban ya shimbanta kin sngobha ban penrung kerteng nilade dak ba pha ya ki kerteng karta ka jakasa bat ka kerteng jong ka jingekop ka baki kwa ban ya shimbanta dak ka ba pha ka WhatsApp number hnyau henriu lai phra khandai not ar not nyau henriu lane khandai lai henriu rrr pranot sansau lane pila aruban pha ka email ribhoijjm@gmail.com. Kumshibenta ban pentikna ban budien yaki rukom ai jing sumar jong ki PHC yaki bru ki bapang ki bashitom jong ki paitba nongsong snong jong ka thany umdan bar kumju jong ki nongsong snong ki bapara marjan hinden kasngi kalai tarik ulaber arajar arpuwei UMLA kanong po constituency ba Amiral Bonds im ulalej hi dalade sha ka umden PHC nagabenta ban pelong ka jingjurep halor ban pentikna yaki rukom ai jing sumar bat ki rukom penyai bej penyai renti yaki skim ki bala penmang na ka sorkar kami nagabenta ki paiba ki bapang ki basitom khamtam yaki skim ki bala penmang nagabenta ki kenthai ki bapun khun bat ki badang sukha khun haden jong ka jingjurep nakaliong MLA ulashem bahagani ka PHC kalong ka babet babiang bat ka bayai bej yai renti habaro kiliang katkum bakade banlong Shushu nakaliang ni MLA ula kuntu jurru ikinong penyai jong kane ko umdan PHC baki day ban pej bat ban sumar bha iki long kami lane ki kenthai ki badang shuyo khunlung ha kane ka singi nakaliang MLA ula no senyang ru shaka PHC de ki face mask naga banta ban sam bat ban ai ki bre ki bajuan ban shim dawai lane ki bawan sumar ya lade ha kane ka PHC po umdan PHC kawai ni PHC ki ba nakaliang jonga dekmat iyo banwan ya kendu ban monitor ya kajing menteri kami ki projek ki skim ki program berher jongka sorkar jela bat sorkar kami ha kaban kong so ban paw jing sungu ya doktor Ncha doktor Fitna dan ki doktor ki staff baru ki ba observation nakaliang jonga ki mangalayo ban kami ka PHC kilong very satisfied but pengisem ngilam bagi jeng petrikam yaki program jong ka jela bat jong ka sorkar pedeng kilong ki bayaj bejaj renti apa ketuk ya ka registration ya MHIS persang nakaliang jong hospital authority ban kentu ban aimensim yaki longying longsam kamtam jidong kemi ki armet makin enroll lede bat ban yo ya kijing mentoy nang ba jong kanika MHIS full kabala pentri kam ba sorkar pedeng ba sorkar jelah aju ko por ni sko komen bani ya kijing ya be renti jong ka PMMBY Pradhan Menteri Badru Bandana Yojana wi neki skim ki ba yarap na kubenta ki long kemi ki ba armet do po ki armet do banda khai khlum ko bide ba di khun ban kong kalong shisha ka jing muntoy na kubenta jong ki pajba nong chong snong jong ka dong ba thai ba dong i ba ki ndru pui te lik snong ki ba ha ba po jong ka uden PHC ki perform very well hak bide ba ka program bu hak ju ko po gila yo ban monitor hak jingi dei bat ka IMR bat ka MMR bat ka kidon ka tu kan ni ki case hak ni ka snem arajar arpo na du April jong arajar arpo du February jong arajar arpo ki institutional ki IMR kidon ki case ka tu kan ni nanti ki MMR ru dan re ni dang kentu ya ki nong tre ki ki dong yeng ba jong hospital bandang nalor bakila tri bha ki por ki bala de bakin nang yele bahakat bala ban pendunai ken kiriet pro arli nang bakan long ji mentoy na ka benta jong dong ba thai jong ni bat
hagaju ko por ngis ngo kemen bani I ba ki kani ke PHC di ke wedding PHC ki ba ke institutional delivery kala nang kiu na ke por sa ke por ila yo ban pe ya ke labor room da lai jong ki kmat kumunong mi kman emily jong ne ke dong ba thang lembaga Meghalaya Legislative Assembly na yo ban tur ke jala bro koi nganut ban ong ba ka labor room jong ka umden PHC is one of the best, very well maintained, cool, internet, but ke kongsan kalong ba ki perform ya ke delivery, but ki babun ki long kami na kene kedong kitai ki le ikat bala ban one cek hospital ban khai ki kelung ban yo ya ki vaccination ki ba day ki tawai ki ba biang kanang ba yin la ban yo barok ni kwa ban yo kelung ko besar ki ba klan ta kerja te ni semua ban kit bok riang ban ni congratulate but ki doktor, ki nurse, ki staff baru they deserve appreciation nang tagan ni kejeng le bahang jong ki but bangi ngit scam hagi pon ban wan ru nang la ban tri thamba la shisha gidon ki jeng duna ha bedi ban ke hospital ha bedi ban ke space ki jaka kumno ban kampen he ya ki ward ya ki ban kampen bhai ki wing facility fencing approach road hangi ki staff quarter kini ki challenges ki badam na mana kalian jemir ni trail karkat na kata ban budin ba kini ki facility ki de ban yang khamtam mentaka health department ba sarkar jela kadon hagalenti ban penha ban upgrade ya ki facility ya ki PHC ya ki CHC ki civil ki sub center apo jam ka jela bro ko ini scam ba kani ki PHC ru nang la ban bahai ka kana makan ai jing sekri bo hatam na dum taji nru kuwei de li snong du hap po PHC sa jisin ni congratulate ni ke go kriang ni Dr. Richard, all the best to all of you with the team with you ni kermen ban I ba hakawei ko por IMR kan long nil MMR kan long nil but by institutional delivery percentage kan Q but ba ki snong ki ni o jum toy lomba ki lat jing sumar ki mengila ban ai lomba jong kan ni PHC.